Nganong ipi kiba syong kakle. Kidon tang kendiat ngut kiba ong kita ki love marriage. Kabakut kadebet ka economic consideration bau unong no bawan hang ni. Don kam syok bandawa dauri ka ap lupa la dau yo ya ka thai kasi ka. Ban nganong ipi kumba ong yusia mene yang ale ka tak namat. Namar ka kham koridor ka jai benriau bani kai. Nganong ipi kapara kan thai ka junga ka menengkong ka yo usap. Kapara khadu ka junga ka yo dakhar. Barakapor pergi atok ngak klem lej. Hanrai nomor balai ngayang haki principal. Ipa jongai dong long CM jong kajain di health kata kapor. Ngawang ipa balai pilih akumni haba pidai kustodian jong gariti kedustur kejongi. Ngawang lada kakwak banyak atok kamat lej atok sebar. Yang inga balai melong ekstremis. Ngawang melong ekstremis mengawak kerana pi kata na pilong ekstremis ma piu basong suki na tiongnya melak ban le ayu tong ong to sepai hapok simit ngapen hap ipa junga na ka suki siam kam dei tang kata kani ka act ka amendment yang kani ka act but ka existing act lakang lupa tangba 4 don ba penteri kam ya ka kam khang ya jing songkha le songkha ngimong pidai ban songkha bi bo khasi ni su ong tang kani lada pi songkha no yo bom dai khasi te wat khmi lenti bangin pediang ya pi ba pidai ki khasi long nong India ka artikel khatsau ko ong ba pin long equal hapo ka an ka artikel khatsan ko ong ba pin kanum don ka discrimination ya pi ka artikel kan riu sau kamtam ka ong ba ka reservation ka baladon kan riu sau jong ka constitution ya kata wat community bapinyo ikam gijam kum gisel tribe ka jing yada na ka artikel arp kundai wei ka bangila banyada ya karti ka dustur ka jong yim dei tang ka schedule ka arp kundai wei ro ka ong yangi ya ka khat kundai ka clause 5 ka ong ba ya ka d ka sub clause e ba d ba phila ban sang makia ya ka ri India ka ba phila ban sa hang nung India ya ka niru ngila ban khang da ka ai te hakajing sya namar bali ka subject ka bajrong ngang try kendang nginang kwa benyo asngon ki bai te ngan ailat ki bai do tambah tanggawai ka jing koridor jong kasnam ka jungi ka ni ka ri snam ngi ukong ngimla ban de tat dor ka klem da bo ki jing khang krem dabu ki kendon jong ka an namar balai la long light lan ka jai ban reu ko jongi dai nam dai na